India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Hapring ke jingpen bor ka bajor jong Presiden Donald Trump ka US ban pen kunno ya ka thma ha Ukraine ka Russia klapan bana bakam khenshu ya la de bakla shati ha ka jingiate kam nuclear bala tip kum ka intermediate range nuclear forces treaty jong snam chejar khna spa phapinyo bat ka US ka Moscow kala kendo bat ka jingpen kre jong kiri samngi ya kinam ding ki bala ban ke ti ki tiar thma nuclear ka de ka bala bu jingma bet ya ka shong shngan jong kari Ketika sinjam kalau wan long ru kendiat sengi hadin ba Presiden ke US Donald Trump ulakta iki artili ki nuclear submarine bakin don haki jaka ki babiang haki than ki bamarjan bat ke Rusia. Katnat kambari ke Rusia kalau ong baki kendon bat pendap ik jingyate kula jong ka juk Soviet kila kutno bat ke Moscow kam but shu ya ki jingkhang ki balabu hi dalade haki snam ki baladam. Kajingte jong kiri sabngi ya ki bo namding ki bala ban pentut ya kajing long jingman kadai ka balabu jingma bet ya kajing shingan kari jongi ong ukharwa hadin Presiden barim ka Rusia Dmitry Medvedev ular keno ya kari jong ka NATO halor kajing khanglat ya kajing pensange ya ki kamniu namding nuclear bat ong ba ka Moscow kan sashim ya ki sinjam ki ba kham kongsan kum kajing ele prasha Medvedev ubalaya shimbenta hakajing ya kento haki social media bat Presiden Donald Trump ka US ula ong kani kadai kajing shisha ka bathamai ka babaro kinong ele persha jongi kin haban shim ya kajing clear wala kata Medvedev ubashakri mentakum deputy head jong ka security council baklan bor ka Russia sham la penshai helor kani kapang ka US kala wengno yala dia na kajing yate kam nuclear intermediate range nuclear forces ha usnam arajar kat khandai daka bakan tho ek jing bam ko ngu jong ka Russia na du kate ka por kala ong bakan om penon kam yakum kini kitiar le tang ba ka Washington ru kan om le kumta Henry Umentri kambari ka Russia Sergei Laro ula aidak ha uno pra baladab baka Moscow kan hab banjubab ek ka ba ulakhon ki kambentut da ka US bat ka NATO hakaliang kabut rekam namar ba ka jinglong jingman kanang kiu sha ka jing panon kam basisha yakinam ding balashna da ka US hapo Europe bat ka than Asia Pacific katnat kambari ka Russia ka kedeu bagi kendon ban penne ya ka jing pasange shiliang hakabaya de bat ka jing pankre yakitiar le akiladu ladamno ong katnat ukhrwa kajing yate kular INF kabalaya soy ha usnam chejar khnais pa propinyo da unong yalam ka Soviet Mikhail Gorbachev bat Presiden US Ronald Reagan klapendu no ya kabaro ki jatiar yale kata kinamding balapan her na ka khindeu ki bala ban her hadu san hajar sanspa kilometer Utrom hakasngi thoding baladab ula ong ba ula hukum ban penkriya iki arteli ki nuclear submarine shakithan ki babiang hadin kajing kentho na Medvedev halor kajing ma na kathma hapdeng ki nongshon ki badon ya ki